Kaseng HYC bet hitu bhoi rembong circle kalapan pau kajing persyak kabajur halor kajing tei resort uriu shimet harut kawa inshi kabadan hakaput kasnong lum soping bhoi rembong bat lum dait kala bhoi rembong bat nakaliang kitei ki arteli kiseng menta kasngi kilalet rubanya kendu yu BDO ka bhoi rembong CNRD block uba pi mukhim ban but din baka ka sarkar kalale hadien kajing ujur na kaseng bat ki pajba kumban shupen kenmau Panakaliang kaseng HYC bat hito, kilalet penjurip ya ketika Jakashna Resort, nadu ka arpau tarik ujemang menta usnem, harut kawa inshi. Bat kerpat ruyu terai ketika resort, ba udai ban pensange mardor, namar ba usna harut kaputwa jangkawa kabakta ya kamay mariang. Bat namar kajing bamsud nyo jong utray jaka, nakaliang kitay kinang yalam kaseng, kilalet ruban bu dakador kasi UDC ka ribhoy, bat kula ruban pa majesto ban tokit, ya ketika jaka, Henry hadu menta, dan Satya Bashim Kia, balapan long ya kaseng ban lek kenduk sundan ya UBDO, menta kasngi, bat ban budin, ya ketika kam. Nakaliang kaseng, kilapan long ru kajing jurip, ha ketika kasngi, ha kajing yalam usamla Tenshan Makri, Presiden HYC Bhoi Rembong, bat usamla Samuel Hinch, Presiden Hito Bhoi Rembong Circle, ha kajing senran lang da urang ba shnong kashnong lum soping, usamla Hercules Suting, Presiden HYC Ribhoi, bat kiwei. Abang kecuali gani dong day kataria ke bahek wala. kan berit. Nani teka ya kalin suang. Oh, kali besar. Suluk rem belum tegin. Kanya suluk rem senoi. Hang kamu tegin suluk rem dah. Ang jinsal la pediang o. Ni trajaka nadu pa lawan budak ina liang kesnong jinsa. Labiang dai o. Gila kedau na do na pahitar do ne kan bahkan ne kan desu. Ini kamarau ya dan bisa arung lingot iwan. Adin ba nakaliang ka HYC harangkat ki parlok na hito. Adin bangi nakaliang jong kasang hakini ki binai ki beladap. Ngilawan jurip ya kani kejaka hakabudan hani po Bhoi Rembong lum shopping ke ba hapru hak bordar jong ka lum dai kla. Ngilawan jurip bangi i bagani ka jingtei jong kani kaye kala long bi ain. Te kumba PUI kumba ngila keren hakitu ki media ki beladap sakmat. But adin ketu dagaliang jongi kasang ngila lek kendu ru sadu sha office jung DC halar kajing jingbu jungi ya kikot ban ujor halar kajing tei jung ni ubreu ya kane kajing tei harut kawa inshi da halar gitu ki phang itu ki jingkrang jungi ki baladap sakman ka shadin dementa kasni pat nagalang ka HYC bat ka hitohi ni budin ya kane ka isu de hadin agatu kepor bangi keran hapo office jong DC Ribhoi ilai kendu ya i additional DC agatu kepor tinggal yo bangi keran bat i ilong ba ya kane ka kam in forward in sapha sha i sya kane ka block hapo Bhorembong de hadin ketu ngila aipor ya ka DC ketu kan por de hadin kane ka benta kalor kane ka dau ka phang ngila yo ban budin inayo wani kendu ya ui BDO hang ne hapo Bhorembong dan nakaliang cung i BDO mene idadap ya keren bat i ilong ba nakaliang ka office il kolaru hakasang bangim nom le thok ngim nom chukor ipi ikisang kamtam ya pi ki ba nong snong jong kadong khap mara ngin thau da ka jing thau katno metar na ka wa bat hadu ka di construction jing tei jong i ke ni sotonat kajing keren jong i video hak ni kapor ke pemerintah ba i lakularu ban wan inspection no ban wan jurip ya kani kejaka haka arpun rutrik kadai menta tayau kadai ka singi thoding da haka por khat ar baje i lakular ban pha yaki engineer ke jong i ba in pha ru ban tho ban khen kani ka kalong na am katkum ka kendon an jong ka NGT ban kenon an jong ka high court badon burom ke jongi de
hagalor kani ka nongrim halor kani ki daw ka ba kajing penpau jong i video ngismo ban ai kublai sibun ya ka office jong ka DC bat ya ka office jong i video bharmbong halor kajing sim kya kajong ya kani kamat kani ka jura ya ka ba kum keseng bat ki paj ba nong snong jong kani ka dong khap mara ni ya dawa de kumbangi la jong penpau da kapor sa kapor ba kane kamay mariang kabala ay sobha do blay kaba ublay ula bu la thau kumne halor kata daw bat ka anyru ka penskam ba kumno kano ka jingte kalong sanpho meter na po kawa ka jingjingai jongka de na kaliang ka jungi ngiyang ha kanongrem ban penya pensa ban penskam ya ka jing ay sobha ka jong blay ban penya pensa ya ka jinglong ka mariang kumbangi yui kawa lensi kadai kawa kabahep ha agi por ke bamensha tengi i buki jaka segini ke jaka kajungi kadai ke jaka ka bajur ha slap lada pen kemplat ya kanai ka kawa lensi kumbangi yui kajing kenro angtu kala di sebak kala penrit sebab pelat bat lada jur slap kawan kajing slai hakilenti kesengkin isurok kabu kajing jenjar kabu kajing hadin habut tebat kawai kajing so dia hang jongi kalong ba uni utrai jaka ultei ya kawai ka sabtitang kapan khana marsenda bat kane kawa kaba jengai tang sin siro ka jan ba de halor kani kanong rem bat kini ka daw daga yang jongi bat daga yang dong hi dong song snong ni dawa bet ba kani hi ka jingte kadai ban sange bat bakas ngiger paru ya kadisi bat ya ka office jong DC ko riboy bat video ba inde ban pensange bet ya kani ka jingte to bormong circle hi awi ka sol ngila shim yak sinjam dang ba ka jingya nyenti ha kitu ki tayo ki banai bo adep kumpili kumala ya shikmat ng ba presiden jong ka HYC bormong circle ila kren di point ki ba ya ha bat ka jinge ka jinge jong no ng rei ni wan dang ta ka jinge jong upai long song snong jong ka Sinong barong bahap hakadong kapmara te kai ka ba ngiru ngisau ya ka jinge ka jongki ka dehi ka jinge jong parado pasnam kumta ngi kan nakani ka daw ngi kwa makani ka kandu kan damno kan long ka chaklia ka jabay na shala sisngi kumangi la daput krenteng kani ka dehi ka benta ka ba long ka ba ta sisa ha ka imlang salang ka bam ko umdi ka badon kamtam hakmat kena ka daw ngiru terskam ya ka ba ngila ayat bersikata kumbang yuk kubur hakani kesengi ada ben keren sekmat ni ba tension makri kai ka ba dan kam kolong ba misalnya hai officer video hangtai bang ngilai on kenduk menta ka ba sunat ai ku blai kerpang i nakadaw ka ba iru ila shim ka jing ka khli ban shim bai kat kum kata ka jing tha jong ki bor bahalor ban pendep ya ka an ka ba dehok bat kani ka jaka ka ba ni utrai jaka ula te bi an hangne te kumta nakalyang jongi nisngo ban ai khublei kerpang ya ki nong song sinong jong gane ka dong khap mara khnang ba ki dang la ban pendep ya ka kam ka basa ka ka ba ki yang ngi long ka jingjob ban ai khublei kerpang ro ya ki sipai ka jongi ki balai senran nadu masdang hadu kani kesngi kumjo ya ki para dokhot jong ga HYC khamtam ro ai khublei ro ya pi ki media de lang ba ka jong pi ni sayo i ba ka parthai kan sayo i ba pleng sisa ki nong song sinong ki don kam sisa ya ka hok ha ka imlang salang để không lấy shibun ya kapor ka bakor jong boro sing rekam ba ya ini tang tan da ba pi ka siam lang na bentangi ka dong nang bang yo ya ka kam ka bu biang bu biet bu ra ba kan long ka khoi kam ka cham hang ne pok dong tang ta Thank you.